ya kani ke jing pinitho ke jing uni kurtong kom ka dak jong ke jing sngongo kom ka dak jong ke jing sngo buram ya kata ke jing it ke jing shena ka bangila yo lagi nong song jong ka nong strong constituency nomor baro hagani election MDC kmata kila phai kmat sha ka nong strong constituency hagi MLA election bon ki chu phai kmat shanong krem ban pek ayu ka nong krem kan chuma namar ka jing kmilinti kalong bo barden umde ban rem haga election but hagani ka bala dabru ka jing phai kmat kalalong shanong ston namar ki baka ka baka voice of the people party kalale hagani ka election MDC kalalong ka ba compare lani don kibong le khala le si what happening what hadin balade ban penbana dang don kata ka review lani ban pe kni biang ya ka rai ka bangala rai kum ka party ya don ke ba shong pher but ka nong stone constituency kala hap hakata ka kum perkhat ka jingi ban review ya ukurtong batang kendiak pore ila yo ban review bat hakata ka jing perkhat ka jingi ila skode ban bujli ban say ya Dr. Juris kumu kurtong MDC odi babun kiong katu te la plot kani ka BPP kala le kumar 4 judon kum kani ka jingle kata nadu bayo hilsti andrei ka ka bangi ngile ya ka bangi sngotho ya ka badai banle wala de kalang ka ba than wala de kala banon ra ya ka jingdu compare hani namar ni namara bani pen ya ka nongrim ka bangi la kren ba ya ka nongrim ka bangi la penpau ya ka bala banjuru da ukurtong MP jungi ha ka jingkren ka jungu kai ka penlingo kalong bangila job don buram amde tang salit ndrai ngila job don buram prahajar tam bantam kani kadai ka jing shane ka baga voice of the people party kala yo na ki patba hagari khasi chantia baro kawai habangila seng ye ka party ko malapan paudi Dr. Batskem ngiseng naman ngisnuto kadan ka tao ka bakraw kadan ka jing tawa bangi haban sengo ya ka party ka batumai habangi pek ya ka jingong jingman agani ka ri ka ba ka jingi bangi lapan pauru habangi kren sikilat patai kubor balingba kilat patai kubor ki paga nong song snong kintip balai laseng ya ka voice of the people party halor ka nongrim ka bakumno bangi lapan pau shai habangi seng ya ka voice of the people party kamde bangi shupni thmai sai ka way pat ka seng san perthai hendai ka deben dai ka seng san perthai ka ba compare nagi way pat leni a political party with a difference ka ba mot ka seng san perthai ka ba thmai bat ka ba pair nagi way pat bat na snowban ai mo yo play aga jingi minti ka jingi haga jingi jongi ban pen snow tho yiki pat ba kila pinchop samut ki MLA na ka party voice of the people party badadin kila persyang pantrei ban le ka bangila kulari ki patba kila pan pau shishu ya kata ka jingshana haka MP election house nam arpusau haka bangila job batam don buram bangila job haki laipo artli ki constituency ongam ko asyu ban pengamau kumno ka jinga kren election hagi tigi por haga bakiong kumno pikmi linti baka party kabarandang sawut ki amli kan job kalong tang ka jing mudur kinsha jung kita ki noyalam jung voice of the people party nidon kadar ngot ki amli nidon arpo tam ki amli nidon ka jing kermen wat num pat ya kren ya voice of the people party namar ka don ka jing ken tron ya ka jing slutu bat jingkermen ju patba henre anda patba la penjab John Buramingi kilas tang pat kitau bonong ke MP election ka compare na ka MDC lani MLA election MDC kinum position shono bana bana klingi kino yaram barden bandu pinetrai Hapot district council hadin juga MDC election ni nama ka jinet ka baskemo play wangi shana
ngitip au play la ban cuma pe ka ai ka bangi pan badi ka bangi dry ngile I ka ta jing shada ju ki pai ba limba ka MP election na wakta ngi scam ma ka ta jing ka jing ngiyang kumno ngin nom metrai ban no ngin sinshar marway hapo district council ban ka ta ka cha nomor ka ta ka jing shada ka ba scam ka bangi dan how play ka jing kerman ka bangi dan ha bangi pek ya ka rukam perhat ba jisu tu jo pai ba oh clear ki oh kini ki PPP ki sedang ke job tang WNP ka yang banes syarhi hapo district council ando attempt election ila job khat nyomut nindon kam yano hapo district council badna sinchar marway kabam ju kham jakoi ha election MDC ha kini ki snem kiba ila yo bania lenti kini kelas lawan ra ya ki shifting ya kini ki party Bagi nongtrai, jong kini ke parti, bagi gitu ki baju mentoy, nak kini ki seng ki basenshar, ya kini ke jula ke ji. Ayo pat ki stang banle, oh ki stang ken ban pentame pat ba, ban ken tho, ban ken lo, lai po judge, lai po hukum. Ya, the voice of the people. Bani wat tau, bani wat dong. Iki kam ki bakani ka parti ke ji ka tray. Mereka ki pat ba, kom ki nongalam. Ikwa banongi pi, bangi wana kadi ka por ka pemeta. Naman nisautu kadi ka kamram kajingi amtang banyalap election. Namar ngingingek bagajing sengya ka voice of the people party. Kam na itang bangi nila election kumangila kren nringi seng ban penkala ya ka chimot ka jiperkat jigi patba. Ngiseng ban wanra ya ka rukam perkat ka babyang ka babit ka bastad ka basyampang ka bayoi jingai ka perkat ya kala syai kala shisgi jongi khon gi kti gi ji ndai bangin seng ya kani bangin kamai spa kum gi nongalam lani kit khot jonga voice of the people party dei namar kata lagi smutu abangi pelongi gi jingalang kamde taman pentami pi papin kershani nega deka kamram jingi kinongalam ban ai ji kai na ba kum gini haki ba kum gini ki jingalang ya pat ba banang pen scam shushu ya ka chimot ka chimperkat jong ki pat ba banang kringlu ya ki wei ki bampat smutu ado menta bagin smutu ya ka thong ka ba shai ya ka thong ka ba dan jingkemen jong ka voice of the people party naga benta ki longdin ki mandin but apa ka voice of the people party kelas dang banyak linti kalani sakawai pat kecikren kabami lingba kita kiseng sang hima kiba persyak yengi kiba chatting ya voice of the people party hadisi council te kiong pramani te kila ban job kan kumbagila job repeat tang hapo gentiles kalong kumno oh shwa election hapo gentiles kiong to MDC kinam job nanya job adu perangut kataru kecil kun kecil kalau mar persyabe ya ke sarkar kepada penungkam bagla ya ke bor bat kibla tuna ya ke hot long try jong kinong song snong kibdi hot ban tap ya kata ke buat ke jongki ya ubriu baki ibet lani ya ke parti ke ba iman kam shimedon kata ke election ke ba khot bat hadu mentah ke dan ke kes ke ba mengikum ke parti ngila file hapo high court persya ya ke cing sya tuna ke hot jongginong tepot hang tepo gentiles oh kila simbagani ga dega jing shalem ga jing kila simbagani kam dega jing jit ga jung pai ba ya voice of the people party kila wat kmilinti ba voice of the people party kala ban sinshar pinle alu ka party ka badan tang hakasi gentiles kiong ban sinshar ya ga jila ngidon kamru panyo ya ga jing krisyan na garwils kani ka parti kanum la ban suthi ando ha bala kli yang ada kinong pathai khubor arden ke ai ka jing thmu ga jongpi kum ka parti sha garu hills ngalong ki bala sing ya ka voice of the people party tang nam ta ka khasi gentiles lene ka ta ka khasi party bala pin suthu bakla dagini ki liang persya ndengi sing ya kani ka de ka state regional party kasen sang pertai riulum haka jua o shishangi smoban aingo you play baban aingo biang ni ki pai ba sai sin nama shisen ni phone election ngila yo ek recognition lani ka jing itu
na ka Election Commission of India. The Voice of the People Party kadai ka registered, recognized regional party hapo Meghalaya. Kidan ki registered, unrecognized party ru ha Meghalaya. Baragi weki ki jaka. Namar kim kot ya kata kaba ka Election Commission kalbu ya ka kendon bakim nong ka recognized party. Ndengin nong ka party ka pura bala itu dak Election Commission of India. Pat ngilaong bakan ka party kan lek ban penjar ya ka tenak ka jangka WhatsApp Garu Hills. Nilai ki ya ka reservation policy. Kalami ka jing persya ka bencur siapa Garu Hills. Ya ka Voice of the People Party. Anda hadim jong ka jiki ngala hiar siapa Garu Hills. Ban pensru thu ki patba ya ka ai ka bagi tom kam. Kom kirimpat lani kom ki try muluk ki try jaka. Ki bedon ngani ka chula ka jingi. Bangi don kam ban sru thu shai. Bangi ndai ban sha pharia. Hagi ki sang perthai ki besukwa ban yalam bakala ban pharia yu patba ban bakila ban sinsyar sok. Ngala lek shikitai sharilom Garu. But Sultanat Banam, pemerintah ke Voice of the People Party. Kalau yo ya ke Jingbershan, but kumbagalong menta, what ki Garu ki Paikmat, siya Voice of the People Party. Kiyo i kata nongrim kama spokesperson jengi, lani ukurtong jengi Dr. Batskem merba ola pensyai kemat jongpi hagan ikapor ke pemerintah. Kini i badai tangga Voice of the People Party kaba ton ya ke jing smokia bat kaba la banya daya ka hok jongi ki try muluk ki try jaka bat dai mar kata kadau kila paikmat i ton kam banang kon klanya ka party bat kai kaba sosi bantip nakita ki seng perthai kalong habangi ni persya i ka sarkar ni persya halor ka nongrim kum ki nongaram joka Voice of the People Party. Habang ikran ni kamat persya ya ka bamsap, ni ikran persya ya kata ka VIP culture, ni ikran persya ya kata ka jinglong joka sarkar, kaba pinyarangkat lani teng kila kampen kraw ya ki bandai ki try muluk ki try jaka. Hagani ka jela ka ji bat kila ken po yang ki try muluk ki try jaka. Kata ka de nongrim ka bangi le chok pai ba la kalong hakasi gentiles lani la kalong sya Garu Hills. Ngampat julet sya Garu Hills bonong ba lani sya Khasi Hills sya gentiles sya boy keleng bangan ong lani ba mangi ngin ong ki pai ba oh ke NPP ka dei ka party Garu ngimpat jumi ka bakum kata na ka sintur ka jingi namar hangi ni pek ya ka mat ka bangi ngin ekren ndai menta sya Garu Hills nangalam di babon juga NPP kila kumar klim habaki i ko kata ka PPP kala stang ban yad linti ban yo iki nong kershan kila stang ban beni haki social media oh kumni mo pinong ki ong gitu ki ba paikmat sya ka Voice of the People Party piayo iki scheme nangi ka sarkar nangi ka party NPP bat menta pi paikmat sya ka party Khasi mo oh ki ong ini ka party Khasi. Haga shisha kila di banong ka party lesi kabadon kita ki nongrim lani ban thau yiki ki mat ki mangira andre nden dak mo ipat namar ki patba ha Garu Hills ki tep paga nongrim go chi kalong banwan ra ina sinshar ka khadar ka khoi ka thma go chi kalong persya ka bamsap bat ngin ya da ya ki tra ya ka hok jong ki try muluk ki try jaka kalong ke ka basmosi ko ki patba ba jonga bani kita ki jing persyang oh gini ki ski ladon ki baong kita nagilyang persya kita ki seng ki ba sinshar bagi snow persya lani ki snow kendit habaki yo ba president jonga Voice of the People Party ulik ai chigershan yegi tu ki samla ki shatngan bat habang akren ya kata ke jingtmu juga sarkar banwan ra kita ki hotel ki bhe ya kita ki spa lani ki jaka kemet kiong kumtu utu presiden jong ke BPP ulek keren kumtu oh ki penpau makin lingo ki kendit lani ki persya wah kumno bilingo kumno bi kendit haba
haba mangi kran persya ya kata kaspa lani kejaka kemat ka bapi piwanra kabanyang lingba ki bakum kita ki jatkam kalaban yalam lani pinslur syaki kam auria kapor kam sya mangi kran benya ya kata kapang kila penpau ngasukwa ban bo ya ka jingkli balai pi smosi balai pi lingo balai pi kindit balai pi persya haba mangi kindangalam Jonga Boys of the People Party ni Grand Persya ya ki jing sniu namara mangi yang ban Grand Persya ya ki jing sniu ni ai kren ni ai pun smutu la kalong ki jing sniu jonga kia la kalong ki jing sniu jong drugs la kalong ki kam aura la kalong ki kam bamsap ka Boys of the People Party kala kutjumop ban Grand ni ki jing sniu hau patba ban pin smutu kenang begini ke jing sniu kinomla ban roy hagani ke ri ke ji bayo ngurungi sangot lang hagi ni ke jing sniu hagoi ke sni kon ki briu ke persya ya ke jing sniu ni kren persya ya ke jing sniu hagano ke no ke por bat hagano ke no ke jaka o smo pla bagi persya smo pla bagi lingo habangi im hagari te briu te blai kara kari jung akor ke puram haba prapusan naga sispa un Trailu uriuliam ubasang haga celah mikalia udi upat ringet Kristan kumno pinlingo abang ikran ya gajing sniu kumno pinlingo pi persya abang ikran persya ya gajing sniu habangi im magari tibri tiblai haba prabusan naga sispa nilonggi Kristan ladai benong syabas niyo ignonglam niyo ya gasem-sem pertai kabamri di kecing sniu o ki patba bai jonga namar tangi don kam ken ban snow tu ni ding yang ni persya jing sniu nak tangin gran bat ni pen slur hiru ya ki kam sniu bat ni don kam ban yeng rangba ban rat ding kong ya ki jing sniu ki banora ai ka jing ma ka bakrau ya ka jat ban riu o kita ki ba persya jing bahapat kumno ki le kita lagi berpersya jing bahapat kumno gile ngatrai lalu pai bau besar usno tu kumno kita berpersya jing bahak gile ni te berpersya jing sniu ni keren ni penpau persya ndai kita lagi berpersya jing bahapat kumno gile sab nadin te kikam ki besniu sudah ndai ki balong persya ya gajai menriu hakmat te oh kaktin ka babha ko ki patba dei namar ka trabaho ni snow magani ka kamram jigi kinangalam banyak pin kama bani hikai patba habang ay kendo ingin ki bri ki baluluy bonsin ki basha shupor ki basha thop pisa bat ki bangat hagi jinge ngajukli ki bakumno ki bri ki bon penshoy pi ki bakumno ki bri ki bon ni tho pi syabhang gini ke oh ba anik poi perkat seno te ba haba pet ya kadur kemat bairu boleh haba snap dia ketim macam cai telek poi perkat seno piba dei namang kata ngis sasha syukur ngis sasha thok kum ni ko ki pai ba ngangit ma phiru lada don na pedeng jong pi ki bedong ngani ke cilang ngangit bat ngatim scam ya ngani kacing sha penum sha thok haki wei pat kibriu lat no kita kibriu kiba idon brom lesi kibriu kiba jem gadur kmat kiba jem gaktien ein mar kata kadau kasmi ka jingong bagi den kamban long kiba sian hadu kata den mar kata lami kita ka jigai syapang usuri kupsni lang brot o ki pai babi pi ayu bagani ka sarkar menta kasjang ayu bau chief minister menta buntam banlek rungiyo sigi bubun gijaka oh hadin la jandap sipos nem pidang stang rungiyo ndala hikai ka Boys of the People Party playing mo shalu barashigata andala stang hikai mangi pilanang mo banwan rungiyo pilanang balibam jadoh mo ayo do hadin pras nem sipos nem hato kali kamdei kicing pendi kicing pentami oh ki pai babi jangan orang ibi oh ki hana menta ban pin i bagi
bangi smokia ya kecet penriu ngila rai bangin ti benya no ya ke history jongga chat penriu nanggu dikasih kiman nanggu digaru kiman panong makata ka sorkar endi kadi ka sorkar ka smokia ya kecet penriu nala keren ya kadi hapo assembly mau bumbang ke endi government lagi ka sorkar endi kabaklaban bu ini matrikam hagar hukum kabakaliman bu yang kibakidiban benar syua bagi kibalaban iswa din lening ang bakadon kata ka misplace priority hagajing sincere jeng ke MDA hangiru ngayu iko kipat ba kajat penriu yang menta kam dan kam bantip nalungi mi nalungi wan kabagajat penriu menta kadon kam bantip kalong nalungi patri rai umi balai tang mu ujawa ki kam bahe hagani ga chula ga jingi balai tang mu uba pentrayot ki kam ki spaklor baki hajar klor nalungi patri rai umi kata ga jingli kabagajat penriu ji kadon kam wat numitu kana sarang ya ka laispa klur wat numitu kana sarang ya ka syajar klur wat numitu kana sarang ya kita ki klur haba kinong pentrekam kiba mentoy naga laispa klur naga lahaja klur kita ki pri ki bana bar jongga jelaga jingi ya thu inga manu ki pri nonong ston ki bayo ban pentrekam ligini ki project bahe ki pri ki bana bar nrei ki mut ban penbit yangi da kata ka jing tokit ya ka tenrai ka thmei kampat don kam ningi menta bangin tip satip la sha la sisir umlelei nilai puli ki got ki batho chpang ki khasi nilai puli ki got ki batho chpang ki garu ya menta ngin tip shatan katar kala piang nrei ni ko ban tip manu uni ubuan ban klun lut ya ka spa ban ki kam ki cham ki chongi ya ka chula ka ji ko ki pai babi kata kadai kabangi kwaban bu ya ka jingli hagani ka por ya gani ka sarkar MDA laya thuo boni upatri rai upan trainot yaki project baro hagani ka chula Meghalaya wat hangthi hapo umyam ya kata ka tourism project kabaga sarkar kalawanra deuni ujo hi priu kumno kalaban long dan ki khap ki ba umla ban qualify lani ban job ya ka tender naga bukot ki ong demo upat uba pentre ya ka kam ko ki pat sakano kata ka sarkar MDA kan penbe yangi oh ya ka voice of the people party kabadang shukashen kabadang shubat ya ka bor tang hang taya po KHDC kilemut paninu jor bat ka sarkar lani ka parti ka bala sinshare ka jila manta la RTM hato ka longsi ka ba shongnia bani New Jor yu ba Arden kum Emily bani Conrad kum chief minister New Jor yu ba Arden kum Emily New Jor yu Conrad kum Emily kum nu kitrei hanta te pinsa snoto ken ko ki pa ndrei menta ki persyang lingba ki la pathai kubor kantam na ki non kersyan ki ba it ya kini kiseng ki badan hak MDA ban pin thami yu pa ban pini hana bau tau chief minister unong elam jungki te oh utrei dekikam hadu menta minin dang don bufonya bagi bapun ki department lani ginong tri sarkar ki badan hagi department ki babun kimpat yo watangi ketulok kimpat yo watangi ketulok kani ka sarkar kalen ding ding dang dang imat ka jing keduk pisa kala banlong bala bin pilot ya ka babun ka pisa sya kata ka chief minister special development fund kanang ba u chief minister unyo banit create ulit sarong syaki constituency banai scheme oh kipat ba banya thapti banya kemen balayo ya kata ka CMSDF kalau don kecil scheme hapo nongkrem constituency naga CMSDF oh kilailet bapli gitu kinong yo scheme para bagilet ki hap bandai kublai gerbang ha ki baring lani ha kinong ha kilat pathai kubor patai kublai
bagi le yo yu shi minister upa ai ngi yang ni ka scheme ling ba ka CM SDF ko ki pai ba bi lai teli lai jaka uchi minister ai scheme anong krem constituency kitu ginong yo aba pli khapan kren pan pau jing snongo daki totally u Emily u ailing ba ka Emily scheme ngam chipenyeng ki pat ba ban pha ai khuble ha ki news channel lani ki lat pathai khubor ban ai khuble yu ba arden namar bul ai khat sanlak e school ko chi khat sanlak ya kani ka yeng snong jui em kim pat chu hab ban yeng kumta namar ni sno tho kani ka kamram jui ban pendap hok ya ka hok ka jong ki pat ba habare chi ini daga chi e ba daga chi shere ko ki pat ba tin namar ka tani ko ake ko ki pat ba bi ba pin sno tho baka voice of the people party ka pher ne ki wipat ki party nomor ha ka ni ka party ka hikai u pat ba ka weng ne ki chimot chi pakhat chong pat ba ya ka jingi kai ka bagile yo ne ki ni ki seng sang perthai ki ba min shwa ki bla penrung hu pat ba ya ka min sim ban kwa pisa ki bla penrung hu pat ba ya ka min sim ban perkhat tang ya ledi ki bla penrung hu pat ba tang ya kai ki ba min to shimat Rengingi wan bani kayu pai ba bangin eat ya ka chat benriu. Ngingi wan bani kayu pai ba bangin ya teli kum ka chat benriu. Ngingi wan bani kayu pai ba bangin dan ka cingkit kri. Kat bangi ngi dai kayu pai ba banwan ban poi sya ka cinglong kawe sya ka cing ya teli. Laton pun ban ki bastang ban pharia ya ka chat benriu. O ban ong bau ba ardenti usun ya kita ki penar lani ki jantia ban penuan ra chubor ban penmong ya ka cing so jugi para penar ki cing ki benar po jantils da ka ba super sang ban penso tho bakla chubor ngile ban penitli nai ton kita ki basno tuna ban penpat tang hakini ki kindiap snam haga chingat lenti ka jugi iso ban ai kuble ya ki pat ba bila shashkor bat petyang ya ki jiga ya ki sgi bat bila ai ka chingashan ya ka voice of the people party nila i kata ka chingetli ki ni ki sgi ki bamata haba upra ulat shawes castles upat ba wai ka chingashan haba upra uyar shaboy ni yo ya ka chingashan haba upra ulat chantils ni yo ya ka chingashan Amdan kanu ka dong ka than ka ban snow pair yo pra lening ban snow nong way ban minta keleng ya letnang na chantia na phoi na east na west castles nilong kaway kom ka chat mriu namar ka chitli ka ma kono ka por dailing ba ka voice of the people party ko ki pat ba ka balawan ra ya ka chikai bangidon kam ya ka chitli baga chat mriu mata kastang ban yatli bat nila i ka chumandur ha ka chingitli Nanta ki chomru baka politics hamik halia ka pher ne ki politics hagi wi pat ki chua o kani ka ching persang jo ba arden kanum poi shino kata ka chong ban pen klanya ka party kata ka chong panwan ra da ko igur ko perkhat namar hamik halia hi yang kani kata ka personal centric politics that is personal centric election bagi priu hamik halia ki pet yo priu om ya ka party kat bahati we ki celapat ki pet ya ka party om yo priu matrai ki na pipet ki lan propor hagi ni kismi ja ayu ya ki sitting MP ya ki sitting MLA chong ka BJP bab chong ki we pat ki seng sang perthai ja ayu ya Kibadi ki sitting MP sitting MLA kila yam rang ba boy namar bi kila tu tiket naka party kai ka punlong iki begini yam rang ba habagi tu ya ka tiket jong party namar ki snoto wei bla tu ya ka tiket jong party ka jing kremen ban job kala tu oh hame khale ati kyong kam chulong kumta Meghalaya ka party biang gado ladam biang briute mlong ndregila ong ko ki pat ba kata kamlong kumta ngila ju hikai ki pat ba ya ki jing don kam ju ka party kunu bagante song ya kita ki brio but shisha pat ba ola piang ya ki jing penshai ga jingi
MP election habang ilek ban terwa supat ba yaga kerteng jong Dr. Ricky omde upriu melapau omde upriu meljidan bentab ha ke emlang salang udai tang ulu syakri jong play ba propor ka kam syakri play ban unoi kai hantai po nihu barang istang ban lek dan kata ka jingkren ba ani mo kumno ka PPP ka sei do tau priu uba nyimpat itu umpat dan kata ka jingpau rei kai ka basngo tenat hadir ka jing pensyai juga boys of the people party upat ba akari khasi jantia ulang rai bet ban shene aga party ban jit bet yau tau priu wan ala kem itu ru lani kem te pas bang ju namar kata ka jing shene aga party but nilai job dan burom kawan segam DC election upat ba hagi ba bun gi jaga habang nilai umi tho ya kini ki kertong MDC ki jingi ndai ulai jit namaru shania hagi nongalam pat ha ka party pat kani ka penlong ken ko ki pat ba kawan ra ay kata ka jingkrmen namar balai ka party ka bala kulari bi upat ba bagadon gini ka nongrim gadon gini ka jingtmu kanom la an pinurlong lara nyimyo ya kita ki MLA ki MDC ki MP ki mapendam meladi ha ka party dene nama kata tau pimot menta une u Dr. Julius u MDC u Jopi kini ki MDC ki penangi kini job tagara ki shia to upaiba ya ka party ki no tharai bale shudia ya ka party kinumno namar ki soko baniling baka party mutiyo banang MDC dailing baka party ngalam kumni ngayo egni ka la banai ki shakri yo patpa pakai ke bangila kular yo patpa kalang bangin pin pai ya kata ka por shabu patpa haga ta demokrasi lali ka sinshar patpa oh patpa bata udon ya ka dor hapo ka boys of the people party namar balai ya ka ai bangila kular yo patpa ya kata ka party kan pendep kan ya khun daya pan pendep namar bakala ban sinshar ya kita ki nomi kmat ki baka party kala sei ki ba upat ba ur ai ka jingshan ya tena makata ka deka kamram jingi ban pin kan mau ya piki pat ba haba piki kirshan ya ka boys of the people party pidon tang the way ka thong bakata kalong banwan ra ya ka lawai ka basngan nagam ta ki khon ki ti ka jingi ban ya tai ka ni ka ri ka jingi o ba tum chu ban pin khan ya ka chat ban reu ka jingi Ndrain dalam job election, teng kajing perkat kajukla. Ola job MP, la doni jing semua kuat mau. Ola kuat MP scheme. Nyaban pensyai, bapet uniu MP, uniu sanklor sisnem, lai penriu teli konstituensi, ladangi pihak markat no nginio. Yenumlah ban pendap ye kita. Oh ila job ya ka district council hani la kham kwa shisho o kelaiwan ki samla le si ban ot ban nam ban imbyang ka kam ka jam o namar ban ila bat ke ka por hapo district council te ni la khmilin ti ban yo e ni hapan pen su tho biang iki bakim dei ban su tho bakla la ngi job MP la ngi job ya baro lai kali ki district council la ngim job hi ya ka sarkar jela kam don jimot namar ka tarang nginnum le ya ka ei kapan pen snutur yo snem arbo pra katagalong kajingai pensmo thu kajingai yo paiba ni kwaru ban pen kan mau ye phigani ka por ka pamanta haba ka party ka rai ban sei ye gini ki kertong ka examen lani ka pishar ka pension nongrim bat ban strwa shabi ki paiba bagilong kita kumlong i doktor patskem nilong tangki atiar jongga chat penriu lingba ka boys of the people party ngemla ban le try clear yau paiba kata gadi ka bangingi ko ban sandur kata gadi ka bangingi ko ban penuandur ngala ton haki wei pat ki seng san perthei ngala i kumno ki wei ki seng san perthei ki trai kam ki ton ki nongalam ki veteran ki bangiong ki bala rimba ki bala shongthat na ka kamele election ndai namar bikirem ndai kila shi shongthat monsko bha kumtu kila trai party ndai haki party meeting uta u veteran lani uri urang ba u bala temen u
ubarang ba bhakarta habu ai jingmut haka party ka khamkhia ka jing ai jingmut jong utai MDC ubarang shi job tang shisnem arsnem namar ki buram ki kham buram ki kham yokor tangi kita ki berajit lani ki MDC ki MD ki MLA ki MP oh nong trei party ka sur ka ju ka dei banwan hadin kam dei banwan hakmat kata kam dei ka culture lani kata kam dei ka bamangi ka party ni kai ni ka party nyong ki khot jong ka party ki nongelam je ka party kila ban yo ya ka chingla yo ban kren ban pensgo ya ka nugro ka mat ka bangi don u MDC u MLA u MP u haban puram ya kata kabumut baka voice of the people party u patpa ulong halor ki nong tray party but kini ki nong mikmat ki chongi tenamar kata kadau ni kwa ban pin kan mau ya pi Kumba pila shania haka party, kumba pila shania haki nogelam joka party, wat pin pakla banwat linti pat, yai shania haka party. Ngim ko abangata kecing perkat jongpi kan paino show brio, uniu brio di tung atir ubangin say kat kum kecing ibet jongi ka party, bat lada kalong haka tagarukam perkat nganong ipi ki MLA, ki MDC, ki MP ki jingi kenom not ban syukur ya upat ba kin hak ban lepet ya ka bangila kular hak mat upat ba haki por ya lap election kata gede ke jing kwa ke jingi ban pen kan mau ya pi ki pat ba ki bon syagade ke jingilang ban thai biang syagatai kan nongrim ka mangikum ki nongelam ya seng ya gede ka party namar kalong ka don kam yang iki pat ba ban long giba scam jingmut ya ladi hi haba ki priu ki kli ya ka arbu pra ngong ka ka banga I kalong u play ule chuba ya ka chingdoi jong ka chat riu u play ule chuba ya ka chingdoi jong gitu kiba ot kiba jamat ya ka jing sha 11 ka jongki ko ki patba ule chuba nadu ka MP election ka baladap ule chuba ha ka MDC election but unyai chuba ru haru usnem arhu pra kata kalau ke jingkremen ke jingi I treistam I don kam nomor kata ban pensu tho ya bhi ki patba be jongi ba mabi ki patba ru penong ki bas kem jingmot ha kata ka jing smo tho ka jongpi ha kata ka jing smo tho ka jongpi bangila ban yo ya kata ka lawe ka basngan nagamta kari bat ka chat ban riu nagamta ki longdin ki mandin ke jingi Bat kum ka party, habangi lek keleng, kaca bangi lek menta, kila pun ki, patba lagi longi samla, lagi longi naikai, lagi longi nong tray sorkar, lagi longi nong tray kam kontrak, kila pai kemat, ban ut ki cie ki babun, ki beri ki badan ki cakap kaput, meneng lek kendo, ya kiri orang ba napok mau sikar, malas ngau sunai, habangi itu. Tenring ongen le kumnu ke hadian sampol kali kisnam bangila yo ela ka jong ka chela ngin hapan yo snow ya kata ka chie ya ki kasi ki jungi ki bashana po mausikar amsha bagin shnayeng shnasem amsha bagin rap hagi tu ki jaka ki bagyang bagini ki jaka ki bayak kaja kat bayo nepali ki sha bon shnayeng kisah bon rap oh ki patba sakano pat ngin keren kani ke sarkar MD kaba kam yokor ya nipuli bon wan boishnong bon kni ke jaga jigi do islam ke jigi teng snola abshu ya to arpura ka party concession shen lagi digisi palara karukum le juga sarkar kalalong kaba purisha palat yang ki try muluk ki try jaga ngage nyebla ban up klem daya ki menen ngayo jingtip bau chief minister ulek hakashnong jong ban siudor usamana washat kan Nagam Marian Kumno Chief Minister Uno Balek Haka
sinong gajiku kadika insult yang ikong gachat nreo banlet pet you hapa manan malki omdan por ulet siya ka sinong gajiku hatura